Ningkong nga ai ka buram bat ka jingero showblay ubla dan ringkat bat ngi ubla ri ubla sumaringi hadu ka por ka bamenta para banget ka jingwan lin shop ka baar jong ka klam COVID-19 kala penduk jingker men yingi langin yo ni ban rakhe ya ka women's week but women's Sunday arhajar arpaway haka pasbon ki parbanget ki parasnong parathau kari bat ka jaj benriu hi barok away kila shakta haka ni ka klam penban hapdeng kini ki jing artatien ki jangi ni aingo you blay ba shem le eno ingi henry ula ple ka lahat ba lingba ka jeseng kentei jong ka KJP sinot mingi ba ki jingeseng kentei hapo ki balang kin rakhe ye ka women's week but ka women's Sunday lingba ka online service kumta kum ka jingeseng kentei jong ka balang ni ai kublay ye ka balang ka bla krishan ye ka jingeseng kentei bengin rakhe ye ka women's Sunday lingba ka YouTube channel jong ka balang ka team jong ka women's week but women's Sunday arhajar arpaway ka long ka kerteng utrai ka long ka kut ka baskem haga bala pensyong nong rim na ka kitab proverb ka lenong ka bakat pra bat ka tukot ka bashipo kumta ka balang ringkat bat ka jeseng kentei ka pediang sngo bha ye pi baro ki parbangai jong ka balang ki parlok bat ya baro ki bapet bat ki besnok tilang haga ni ka jing shakri ni pediang sngo bharu ye kinong yishim benta baro hakini kapor ni pediang ye inongkren I Dr. Mrs. Bonnie Tihing ibawan naka na juwai but idon haka balang kimusnyang ni pediang sngo bha ye pikong hoy ringkat ye itemen san elling do iba long itemen masan jongka balang thalabo ringkat ru bat ikibahiyeng ibahasem ki jong I Dr. Bonnie Toblay under ringkat ye pi baro ka jingseng kentei jong ka balang bat nakaliang ka jonga ni ai kublay women's Sunday ye pi baro ki para long kmi jong ka balang ki para long kmi jong ka KJP sinot mingi ho ki para long kmi bat ki para kentei baro jong ka KJP assembly haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jengi ujis Chris haka di kapor na sngob haban kot I skatri bien puli ya ka program kau no yalam ki jing permana ni kapor ki longkum ni chairperson Mrs. P Ling do no yalam jing roi Mrs. SM Ling do police dang wadoi Mrs. M Kharbuna special number Mrs. M Tariang nong doi jing aingo temen masan S Khongsen by Dongkran Dr. Mrs. Bonnie Tihing. In a sedang no ikijing shakri jangi, daga jing rai ke ba saus pa sa pusan, naga batamai, bat saus pa lai pusau, naga barim. But hadian kani ke jing rai, nga kerpat I Mrs. M Kharbuna, ba in puli naga ketien ke jong oblay, but in bo haga jing duai. But ngan ong luparu, ba hadian ba iladep ban puli bat duai, I Mrs. M Tariang in sngo bahaban ai ye ke jingrai kerpang ke jong I but hadian ke jingrai kerpang nga kerpat I temen mesan S Khongsit ba in pen kentang ye ke jing aingo lam yanga atrai Jehovah pilgrim leng baka perthai ngangat lot mami tu ai bor tin yanga dakti isnei kat banga im the a the la jing ai kat banga im
ngan đi ca ca jing im lấy ngan sli yang shu ai ngan bam nama na gospel bad nuk pu ca jing im ru kat banga ngan sli yang shu kat banga im ngan sli yang shu anda poi harut wa Jordan jing shep ting what I can wan ling ba jing at pelong itrim Jisuan mami bantan hallelujah jiu nam long hari kanan hallelujah jiu nam long hari kanan Shua bangin ya leit lang hau blay ha kijing duai ngin ngap bat sha skor katukan ni ki khot na tien ka jong blay ya ka bangila ban siam na ka sam ka bakhandai ka khot ka bashipho ka sam ka bashispa arpusan bat ka probab khat phra shipho ki tien ki ba ong kum ni bat kita ki ba itu ya ka kerteng ka jong me kin shanya ha me na ba me atrai mem sim la e no ya ki bawat ya me kita ki ba shanya ha utrai ki long kumulum seyon ubam la pen ki henry uyaine bom jukut kumba ki lum ki bara saudong ya ka Jerusalem kumta utrai ulong bara saudong yala ki brio nadu menta bat hadu bom jukun ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ubahok upet shaka bat uskem tingi layo sngo bat mila shaskor yak ni tien Magala puli nak tien ke jong blay tung inya leit lang shaw blay ha ki jing duai. Kok pa jong i ubahab neng long bakhoj ke kerteng ke jong mi ngi ai ngu e mi ko pa be e jonga na ka benta ka ni ka por ka bakor dor ko pa ya ka bangin shakri ya ka bangin mani ya me ha ka ni ka por ko try ka balong ka sngi ka bakkerpang jong ki kentei ka tayo ka bakkerpang jong ki kentei ko try ni ai ngo ya me ko pa be ien baleng ba jong kani ka por ka bamenta ni yo ko try ka bangin shakri ya me wat ha pedeng kini ki jing bat ki jing ya le ki bangi mat ko pa be ien ha kini ki sngi bat ki snam ki bamenta rengi dap da ka jing ai ngo ba da ka jing sngo ngo ya me ko pa mangidang yo kani ka lat ko pa be ien jonga mangin shakri light lu ya me ko try Namar kata ko pa be ien hakani ka por ngi don hakani ka yeng ka bakhoj bat ka bakentang ko try ka balong ka sngi ka bakkerpang jong ki kentei ko try hakabangi yo ko pa be ien ya ka bangin shakri ya me try Jisu be ien bat bakor dor mendon rengkat ko try Jisu be ien hakani ka por bat hakani ka sngi ko pa ya ka bangin shakri ya me ko pa be ien hoi mendon rengkat ko try bat ki benta baro ko pa be ien ki bangi yo ban pendap hakani ka por try Jisu be ien ni ai ngo ya me ko Jisu ha pedeng kini ki jing bat ha pedeng kini ki jing le leng ba kini ki snem ki bala let nyo baro try Jisu be ien mem shem la ien no yengi kum ka balang mem shem la ien no yengi ki khot baro mem shem la ien no ko try ya ki rampe yang kristan mem shem la ien no ko Jisu ba kordor yengi ki kentei ko pa be ien ngilong kumne ko mangi long ko pa dai da ke jing ien ke jong me ien yengi ko try Jisu be ien
mela sya ingi bengin wan kan ka por ko try mengin yo ikan ka lat bat ka kabu ko try jisu be it ka ban ya lam yangi ka ban thau thama yangi ko try jisu be it oi ko pa be it ka team jong ka women's week women's sunday ko try ka kerteng ka jong try ka long ka kot ka bas camp namar ka ta ko pa be it kom ki kon kan thai ki jong ka balang ko try jisu be it ni don up dang lagi jong ki jing e ni don up dang lagi jong ki jing ya le haki yeng haki sem ki jongi try jisu be it ki don ki por ko try jisu be it ki bangi ngi ngau ko pa mengi do bor ban ngi do man sim renga bangi pa ja kan ka team jong ka women's week women's sunday ko try jisu be it maka kot jong me ka long ka bas cam ko try jisu be it ngi ngau shngan ko pa be it me long ko try jisu be it utau try ubaya rap yangi ubakershan yangi ko pa be it wala pedang ki jing e ba ki jing le ko try hot ko try jisu be it teng tengi don up pedang ki jing shap tiang teng tengi don up pedang ki jing no man sim rai kom ki banget ko pa be it ngim dai ban don ya kita ki jing sngo e ki jing im jongi namar bangi long kita ki basanya ki ba it ala dia me ki ba wat ya ka khamat ka jong me ko try jisu be it hoi men don rangkat ko try jisu be it malaga jong ka jing sang kan thai ka ba don na ka balang kumjur ko try ki nong ya lam ya ki de khot baro ko try jisu be it ya ki tnat trai kam jong ka jing sang kan thai ko pa mengin nang la te pa be it ban yai trai ya ka kam ka jong me mengin it ya ki met bat ki men sim ki jongi ko try menang yai pentelun ko try jisu be it ya ka shalan tem ko pa be it mengin nang la ban ra khamajrong bat khamajrong hoi ko pa be it ni duai ker pangru na ka bentala ka jong ka balang ko try ka badon na ka jaka hoi wala ngim ya yo ko try mengin ya kiulang mengin ya sakri man na ka por ka ni ka yeng ka ba khoi ba kentang ka jong me rengi dap ta ka jing ai ngo ba ta ka jing sngo ya me ko try na mara ki yeng ki sam ki jongi ko pa be it ni yo ban sakri ko try ni wa ni ka khmat ka jong me ti jisu be it ni nam sngo do ko try jisu be it kita baro oi ko pangi shania hame ko try jisu be it yang i wei baro ko try ki balong wi khat jong ka balang ki ba don na ka ni ka jaka ko try men ker khu ker pang ya ko wei pa ko wei ka ram pe yen kristan ko try jisu be it ba ka ne ka sngi ka ba kraw ko try ka balong ko women sunday ko pa be it kan da thau thamai ki jinglong jing em ki jongi ko try jisu be it men long me u blai jongi u blai ba don bor u blai ba kraw bor try jisu be it men ngim yo sho ko try ko me u blai u jongi am dan sho ki wei ki blai na lor jong me try jisu be it wala dangi em ki ni ki sngi ki badap ta ki jing e nrei me dan rangkat bangi nang ya kershan man nang ya lam ko try ya la ga jong ka balang ya lang jong ki khon kan thai ko try jisu be it ki badan ka jing ket clear oi men ai ngi wei pi wei baro ko try ki khon kan thai jong ka balang na du ki long ki me ki khon samla bat kum joru baro ki badan ha ka ni ka balang ki balong ki hap ki bariet ko try jisu be it menginang laban sakri kambhaya me hagi por baro ki jing em ki jongi menginang laban ai lagi jongi donut bat ke men siem ki jongi chame hoj ko pa be it nang yai don rangkat ru ko try jisu be it bat ki sngi ki badang wan jong jing em ki jongi ho nyim tiep ko try jisu be it ya ki sngi ki ban sawan ke ai ka ban ja bat ke ai ka bangin ya kendo rei tang ka we ko try ni sngo tho kom ki banget ko try jisu be it ni dei ban sngo scam ni dei ban don ko try jisu be it kata ka jing shanya hame ko pa be it ba me melong ding do melong me u ding do ba du shan do uban krishani ka jing em ka jongi ka ba man la ka sngi try jisu be it men don rangkat ko try ya ka ni ka por ka jing sakri ka jongi ya me ki nong sim banta baro ko try jisu be it la ka long ha ki jing ruai ko try jisu be it la ka long ha ka bangin yo pule ka tien ka jong me men sngo ban men snap ko try ya ki jing khat ba ya ki jing kerpat ki bariet ki jongi hoi ko try men don rangkat ko pa be it bala ki nong ya lam ko try jong ka jing sang kan thai men ker khu ya ki men ai ko try ya ki wei pi wei baro ka jing start ka bakan jaman sim try jisu be it men don rangkat ru ko pa be it bat ka ne ka por ka bakor dor ha ka bangi yo ko try jisu be it man sa ngap ya ka tien ka jong me ko try na la ka jong ka sakri ka jong me hoi ko try jisu be it mela walam ya ka sakri ka jong me ha ka ne ka jaka bat ha ka ne ka balang ka jong i try hoi try jisu be it ka sakri ko try ka ban sam ka tien ka jong me ha ka ne ka por ko try ka long tang ka brio ko pa be it ndai ka jing pen chai bor ka long na me
try Jisu be ya rap ya laga jong ka syakri ko try baka yang hakane ka jaka ka bakentang ka khubor ko try ka bangin yo ngau bangin ngap baka ni ka por ko try kan da thau thamai ning kong yang a ko try Jisu be ya bat yang hilang baro ki bas ngau bat ki bas ngap ya ka tien ka jong me ko try ngin ai jaka ki donut ki jongi wei pi wei baro ka tien ka jong me ka long ka tien ka ba im ka long ka tien ka ba shisha ko pa ba ia ka long ka wat lam arliang seti try na mar ka taya rap yang i ko pa ba ia mangin sa skor ka tien ka jong me ko try kan da thau thama yang i wei pi wei baro mat ya la ka jong ka balang ka badan ka ni ka jaka try Jisu be ia men don rungkat ya ka ni ka por mat ka jing sakri ka jongi ya me ko try mat ka por ka badan sa baro tus ngo bat tus ngap ki jing duai mat ki jing khot kerpat ki beriat ki jongi na bai ki ne baro ngi pan ni dem ha ka kerteng ka jong Jisu menta bat halakerta amen. Jingle mar sudah habang iyan man lakasi daftang ki jingkali ki jingja ki bashar kai musim kasmor shepting himrei utrai hangi Shanya jing long jing em jong ni unong mau ka jakari unong yara bahajan uai hangi ka jing soba shisha jing shi tom jin jar bat kuslai Ki wen ka berthei ya kangen tin ulei namar utrai hangi uai jingkular banjanai berthei utrai long ka kut pas kem yangi ka kershan ya jing long jing em jong ni jakari unong yara bahajan uai hangi ka jing soba shisha spa berthei bad buram jongka jing thala ki bashanya haga kin ha jing jot hang ta ka kertin chi sulong jing pen en ya berthei ka bareng ki bawat bat prian ya can you imagine kerku kerteng utrai long ka kut bas kem yangi ka kershan ya jing long jing em jong ni ulang mau ka jakari unong yara bahajan
jing subashisha Dongin pet shala ukpa Shalukpa Gerting jong hu ban yai pla Banyai pla Ngin mani dem ya utrai Banyo shong bar utlem wai Gerting utrai Long kakut baskem yangi Kakashan ya jing long jing em jongi Onong mauka jakari Onong yarapa hajan Uai hangi Kajing subashisha Uai hangi Kajing subashisha Uai hangi Jing sukaba Shisha Trời hụp lê qua trong yêu hợp nền Nghe ai ngô hạ cái này nghi Khám tam cái này Cắt tay yêu và cắt bằng chẳng cầu men sweet Nghe ai ngô bằng la bằng nhà đó lang cầm này hạ cái này cái bò Hạ cái bà trái lang ba cái dân trai minute Cái dân trai storm Trong cái dân sen cái trái trong cái bà lang rồi Yo try kini kalat. Manuan rai kini jingangu am yo ban kentang. Kabag jing tmu. Naga bentang jing pentri kam. Naga bentang jing tray berapa. Kabag jing sang take a don ka bentang ka kraw ka balang. Mada ku jaka. Kanrad bisnei. Ngidwa kar khu try. Ba hang no. Ha kaban pendan kam ni ka kan long baro nam ta ka burom ni me kan long baro nam ta ka jing roi ni ya che frang ka kam kat kom ka jing thmu ju nga kan dar bis ne ngi duai ru nang ai bo ai min sim ya ka jing seng kan te ru bigla banang trei ki kam ne ka benta ban pen roi ban pen ya ri ma chu me Tuai try ở trên cái khu cái chỗ mẹ, lor cả lor trong cái balang cái chỗ mẹ, cái bây cái sâu lang cái này bỏ, cái baro cái long, cái áp cái, cái trên cái khu cái chỗ mẹ cái cam, mà cái long baro cái bây job, mà cái bây cắt cái trên mù chỗ mẹ, cái ra bị say nghe, điang bắt say score, giờ chính ở tuai, chính khó cái ba chỗ mẹ. Boti kini baro hakatau trai na panim jong yu Jesus Christ menta che bom tikuru amen Mentang in your snow no eka kubor nay Dr. Mrs. Bonnie T. Hing kumbangala ong shakaman I Dr. Bonnie I don hakabalang Presbyterian kimusniang Jowai Tingi aingo yu blay ba ulapan poisok ipikong hakani ka balang. Ngira sengo kumen ban pediang yipi but ngingay scam ba blay undan ringkat but unkershan yipi hakani ka por hakaba pinsam ya ka kubor nagaktin ka jong blay. Ti shwa bingin sha skor ya ka kubor ngini ruai ka way ka jing ruai ka batang shidukot Naka kot jing rai ke ba arspa san pulai ke ba thamai bat arspa sau po nyo naka barim Jing rem abanda shem ban it ya kakam yo lap ka shi tom em Kabai nong ai can đam jing qua bajur nga don
nga ubril bom don ha ka baneng kong nga aingo ya ublay na kabenta kani kapor kabakordor ba ulapan la ya nga bangan yo ban yeng ha kani ka jaga kabakentang kajong u badru ban yo benta lembat pi kum kabalang hang ni Hasan Mir ha ka jinge day bat ka jinger ke ya ka women Sunday nga ai kublay ya kinong ya lam jong kabalang baro na do ipastor kita men basan ki rangba balang ki long kpa ki long kme ki samla ki khon long ki beret ki hebret baro bat ngas ngau ba ban shim ye kane kalat ban ai kublay women Sunday ye pi baro ki long kme hapo jong kabalang badru nga ai kublay women Sunday ya baro ki long kme hapo ka assembly bat ka synod hi baro ka way haga kerteng ka badanbor bat ka kerteng ka baim ka jong Jesus Christ unong penem jongi da ka baduway bat da ka bangait scam da ka basyanya ha ublay nga duway bat nga ngait ba ublay unyo ban kerku ya kani kapor hakabangin sngam ya kaketin ke jong u kathim ya kabalabu kadai kekerteng utrai kalong kekut baskem kekerteng utrai kalong kekut baskem proverb khatpra bat shipho bat hashwa mengenang ya shu ban sngap ya kaketin ke jong ublay tungin pendem ha ka jing duway Kuk pa jongi ubah beneng, yawan ban aingo ime hakane kelip mat jongane kapor. Da kemensim kucing sngongo yawan ban dem hakisla kejat ki jongme. Bat ngiple ki donut ki jongi sheme. Ngi kerpan bamendon lem rengkat bat ngi. Ngi penpau sheme bangi don kam ye ke jing yarap jongme. Ban pensha ye ke tin ki jongme hap deng jongi. Kenang bakan long ke jing kerku yengi iway pa iway kibasngap yaka. Yakini ngipan daga banget bat syanya haga kerteng ujisu nong penem jongi. Amen. Kekerteng utrai kalong kekut baskem ya kabala shem na ke kitab proverb khatpra shipho. Ke kitab proverb kedai ke way na ke kitab kabala tip kum ke kitab jingruai badru ke kitab jing start ngilaban ong poetical but wisdom book ha ka Bible unong tho haba utho ya kani ke kitab proverb ulapen pau ya ke jingmut ke jong u ha ke dur jong ki jingruai wat lada omdon ki rhymes lane omdon ki mita haki Henry kejing penpau jong uni unong tho ya kani ke proverb latip bakelong ha kedur jong ki jingruai kani ke kitab kedai ke kitab ke bakrau ha ke ban ai ke jing sneng jing kentu ha ke baya dai bat ke jing start banting buram ya ublay ha ke jing em ke baman ke sngi lane godliness in everyday life. Kekeren ru ya ke jing start ke bawan na ublehi. Ushabi jong kene ke kitab proverb. Nila ban ong ushabi. Kadai ke jing shepting ya utrai. Ke jing shepting ya utrai. Ban penyo hangi ya kata ke jing start. Ke bawan na uhi. Bangin nang ban shepting ya ban pens ngau bha ya ubala thau yang i baro ha kadur ke jong uhi. Ke kitab proverb ke yathu yang i shapang ke jing ya day. Relationship in life. Ke jing ya day jong i nado ke jing ya day bat ublay. Ke jing ya day bat kikme kikpa
ke jing ye day bat ki khun ke kamram jongi kum ki nong shong shnong hagari hi bat ha keperthei hi baro ka wei bat ha bangi phai pat sha unong tho jong ke ne ke kitab proverb u Solomon ngitip ba u Solomon uday uwei nakisim ubakraw hagajing stat ubakraw ru letse hagadur bat hagaran yang bat la yathu yangi hakisim saw arpeu khandai ba ublei ula ai ya u Solomon ka jing stat bat ka jing shempang shikat dai bat ka jing kraw ka do nut kum usyap harut duriau namar kata ngitip baga jing start ke jong u Solomon ke day ke basyong bat wanten rai na ublei hi ke day ke jing ai ke bakraw ke jong ublei ya u bat day namar kata ba u Solomon ulala ban penpau yakini ki proverb ki ba kordor bat ki ban amrim sho lano ru ki yaine bom jukut but day namar kata ba u Solomon ulala ban penpau ya gijing kraw jong ublei but ulaong ke kerteng utrai ke long ke kut baskem ke kerteng utrai ke long ke kut baskem ke Bible ko ong ba ke kerteng utrai kedai ke kerteng ke ba hakli tam the name above all names but kedai ke kerteng ke badon haka ke jingmayan ke bakraw namar hakani ke kerteng la ong ha ki Philippi ar khandai bat shipeu bahakani ke kerteng ki khosil baro kindem but uthalit baro unpla but kani ke kerteng utrai kadai ke kerteng ke badon buram sam pra iway ka ong a try ublei jongi katnu ke badon buram long ke kerteng jongme ha ke kendeu baro ke Bible ke yathu yangi shibun shapang ke kerteng ke bakraw ke jong ublei Henry tungin kmi bat puson ya kata ke wei ke kerteng ya ka ba ublei hi dalade hi upen itu yalade para bangen ngitip bat ngikin mau ya ke wei ke jingja ke bamayan ke bapella hadu kata ya ka ba layathu ha ke kitab Exodus ha ke jingye kendo ushakri utrai Moses bat ublei ha kata ke lau lenong ha ulum horem ha ke lau lenong ke ba la ing da ke ding Henry la ong pan bakam shem la ing do but ha kata ke lau lenong ha ba ublei ukren ya Moses haba ublei uluyo ya kejing kuslai kejing snausi kejing jenjar kejing syakshitam ki kon Israel bat ublei ula plan lupa bu unyo ban long kekut baskem yaki bat ula pendan kam ya ushakri jong u Moses bat haba ula pha ya ula pen itu ya lade ha Moses da ka ba ong min ong haki kon Israel banga long uba ngalong ba ngalong I am who I am but haba Moses ulio sngaw ya gani ke kerteng ke bakraw ko jong utrai ula pen ko ngo yalade kata ken ke kerteng ke bakraw ko jong ublei Jehovah ublei Yahweh ya kaba ke kerteng jong kalong halor ki ai baro bat ublei ubatip bat ubaladon ke plan ban long ke kut baskem na do ki kapor jong ki kon Israel namar kata ungalong bangalong
udai kekut kebaskem yangi. Ngin puson ya ki arteli ki benta kebanengkong kalong kekerteng utrai kalong ke jing yada ya ki basyanya hau. Kekerteng utrai kalong ke jing yada ya ki basyanya hau. Bat kebaar kekerteng utrai kalong ke jing penem ya kita ki bakloy ban pediang yau. Kekerteng utrai kalong ke jing penem ya kita ki bakloy ban pediang yau. Ki arteli ki benta para bengen ke jing yada lani protection ke baar ke jing penem lani salvation. Ngin pashwa sya ke banengkong ke boong kekerteng utrai kalong ke jing yada ya ki basyanya hau. Kekerteng ublay Jehovah ungalong bangalong uai ya keksangti jong ke jing yada ya ki khun Israel ngitip hababon ki kep ki ba ublay upelat ya ki khun Israel bat day namar ba uid ya ki ulejit ya ki bikin long ki khun ki jong u bat keksangti ki jong ublay jong ki khun Israel na do kari Egypt bat kadai kene ken keksangti ke badonbor ke jong ublay ke baker ke badayangi ha do menta namar kekerteng jong ungalong bangalong kedai kebayai syabom jukut bat ulong ublay ubadonbor syado bom jukut ke jing yada ke jong utra yangi kelong ke way na ki jing kular ke baskem ke basyong tenrai ke bangidai ban ngat ke bangidai ban syanya kum kinong bot jong u Jesus Christ ke jing kular ban syanya ha uta ubadan ke kerteng ke balong ke kut baskem ublay ula kular ya ki khon jong ke seyon bo am klet dalay lay ruem unam no yaki Isaya sapo kandai kan riu ko ong hakmi ngalamut dak yapa ha kislati jonga kekenro jong pa ki hakmat jonga hala kasngi kani kelong ke jingkular ke bakrau ba ublay hi ulekner yala ki jong ki sangti bo un bore yangi hala ki sangti ki jong u kelong ke bekentang bat kelong ke bekerpang bengintip bengidon hapo ke sangti jong uta ublay ubadan bor halor ki a baro ubala kular daladehi ban bure yangi ha kata ke sangti badan bor jong u bat baskem bat bu unlong ukunro bu unlong kekut yangi ladangi kloy ban syanya hau bat kebakham kerpang kebakham koridor syuk kelong ba une ublay ubakrau ungalong udai ublay ubala ban kner banda ban long kekut baskem ya ke mensim ke jongi kenang bengin light na kejing penjat ke basyar kay jong usoitan. Tungin penkin mau yalade ba utrai ukmi yangi ban yada yangi na kejing snew ladangi nget bat ngisyanya hau. Kadon kaway kejing ruay ka baong his eye is on the sparrow and I know he watches me. Bat habang asngap ikani kejing ruay ngasyat penkin mau yalade babalay ngin syepting habangi don ya ublay ubaka kmat jong u kalong hangi ukmi yangi hala kasngi hatung kamday yangi bengin kemen bat ngin sngongo ya utrai ubalong ka kut baskem yangi namar kata para bengen kedai pat ke kamram jongi
bengin kmi bengin khot kerpat ya uta ublei ubala kular ban long ke kut beskem yangi ngi hab ban khot kerpat ya ngi hab ban pa shu knang bengin yo ya kata ke jingkular keba ukular ban yada yangi ke jingyada kala ban wan ha gano ke por ladangi ken mau ban khot ya ke kerteng ke jong utrai omdai bengin khot ya utang ha ke por bengi sham jing ngi ha ban khot ya ha gano ke por ha pedeng ki jing long jong ki jing em ki babon jat ki jing kemen ki jing sngaw si ki jing do no ye ki ba hayeng hasem lane ki ba i ki jongi lane ke pedeng ki jing shap ting ki ba shirkai kedai ke kamram jonga bat jong pi ko ki para bengin khot kerpat ya utrai kedan ke wei ke jing jia kabala jia shisha hapo kari Amerika hakaba ke wei ke breu ke bakerteng ke Leslie Haskin bat kene ke breu ke dai kabala yo ban light na kata ke jing jia ke ba shirkai hakaba yi ke World Trade Center lane ke Twin Tower la pen ke lon da ki buit thap jong unong shun lane ngila ban ong terrorist attack but kene ke breu ke ba trei hapo kito ki Twin Tower but kadon hagamala ke ba lai peu henriu but hakata ke step ke ba ka one trei haba kadang shong hala jong i kamera ka yo sngaw ya ke jing win kan san kata ka building kedai ke building ke ba drong hado shi spa shi peu mala but hapdeng ki jing ting ki breu ki la panik ki la shep ting shikat dai but keniru kala persyang ban mare ban light but namar bakadon haka mala ka balai pun riu haka por bala attack ya kata ke building ki aeroplane ki la hair na drong but kata ke benta ka bakadon kadon syapo but kala yo ya kalat ban persyang kumno ban light but hakata ke por kala yo ya ki breu don ki ba la inglot dakading ki don ki bala yam ki don ki bala dekut ki dekot met but ka jing shap ting kalawan shikat dai haka kani ke breu ke Leslie Haskin ke dai ke breu ke bawan na ke geng Kristan hi Henry ke dai ke breu ke bam smat ke bam jukot ya ke kerteng ke jong utrai wat laki kime ki kpa ki long ki bariu blay ki banget ha ublay Jehovah ke ke baja hadin ba ke jing shap ting ke bajur ke lawan haka ke khot kerpat ya utrai bat ke lapla ba ka sin ke banengkong ha ke jing ke jongka kala ong ki kentin ki ba ke kime ke jongka ke shat ong God help me God help us but hakata ke por kala yathu bakadon ke bor ke bawan haka but kata ke dei ke bor jong uta ublei ubalong ke kut baskem but hadu ke bakut kane ke breu kala yo ban hiar hapdeng ke jingma ke be ishar kai but hadin bakala light kala long ke wei ni kinong sakhi jong kata ke sankti jong uta ublei ubadan bor but kala tho ya ki artli ki kon ki balong ki testimony na ka benta ka sankti ki jong utrai ubalada ya ka para benget ngila ban persyang shibon kilat ban yada haga jing jongi hagni ke perthai Henry tongin kin mau ba ublei udai ka ublei udai ultimate protection jongi lani ubahakle tam udai ma ubala ban yada yangi namar kata kasyong satang hangi bingin khot bat shanya ha ki por baro kebenta ke baar ke kerteng utrai kelong ke jingpen ya kita ki bekloi ban pediang ke jingpen ya kita ki bekloi ban pediang ke Bible hi baro kaway
ke yathu yangi shapang ke kubor ke babha jong ke jingpen em na do ke bas dang jong ke Bible ke Genesis ha do ke bakut ke kitab jingpen pau ngi tip ba ke kren shapang ke jingpen em but ke jingpen em ke dei tang na utrai but dei tang ma u balong utan rai jongka nginam la ban yo ya ke la jingpen em dawai pan dei tang ma u Kasam lai bat pra ke ong baka jingpen em ke day ke jong utrai. Salvation belongs to God. Ke kerteng jong bangalong ke day ke kerteng. Ke ba ai jingpen em yangi ki briu. Ke ba uhi ula tau ha ke dur ke jong uhi. Ula ayangi ya kata ke jingla ban ngau thu ye ula ayangi kalat begin la ban ikren bat ban communicate bat namar kata uthau yangi begin la ban shania ha begin yo ya kata ka jingpen em begin pediang ye begin yo ya ka jingpen em ka bashabom jukun ublay da ka jing thmu ka babom jukut hi ula aya la ukon marway ban pen em yangi ngimla ban klet ya ka way ka dekot ka bangi baro ngi la lut yones lai khan riu na ba ublay kata ya ka perthei kat ba ula ai tino ya la ukon balakha marway ba u banget ha un jat sho henry un yo ka jing em bom jukut but yakandi ka plan jingpen em ka jong ublay la yatho shwa but laong ba an kha ya ukun but an khat yu u jisu uban pen em ya ki breu na ki pop ki jong ki kani ka long ka plan jingpen em ka jong ublay but kani ru ka day ka jing kular ka ba ublay uluk kular habaro kat ki bakloy ban pediang ya bat ublay ula ong baya Israel on pen em da ka jing pen em bom jukut ya Israel an pen em da ka jing em bom jukut na ay pat ngin yo kum kane ka lad ka bakraw bigin yo ya ka jing pen em bom jukut kamansim ke jongi kan amla ban yo ya ke jingpen em hadin bengila klan ila do ke jing em nasla perthei anam don de ki way pat ki lat anam don de ki way pat ki blay ki bala ban kular ya kata ke jingpen em jong ke mansim ke bashadu ki bom jukut dei tang ha uni ublay ubolong ublay ubaong ngalong ba ngalong Bada kata ke plan ke jong ublay ban ayala ukun ubalakha marway ban sius pa yangi na kipop ki jongi ula aya u Jesus Christ halor jong ka ding phna ban pendap ya ka jing thmu ka bapura jong kata ka jing pen em ka jing thmu ka bapura jong kata ka jing pen em bato ngin ken mau kum kinong bot jong u Jesus Bingin long ki balak kedoy ban pediang ya kata ke jing terwa jong ke jing pen em ke basya do ki bom jukut bat ha ke bangan pen kun ngakwa ban pen kin mau ya ladi bat yangi lang ba ro ba ungalong ubangalong ulong ke kut bas kem yangi ungalong ubangalong ulong ke kut bas kem yangi ban yada yangi ban pen em yangi haot kum ki briu ngidan shibun ki jing shepting ngidan shibun ki jing khuslai ha ki jing yai lanti ki jongi kum ki briu kham tam kum ha ki ne ki por jong ki jing ki jing wan len shop jong ka khlam bat leng ba ka ne
ki babon ki jing ki wan ha ki babon ki liang ha ki babon ki rukom bat ki ne ki la ban penlong yangi bangin shep ting Henry ngapen kan mau ya lade bat yangi lang baro bingin pai da kabashanya sha uta ublay ubala ban yada yangi badru bingin pai bingin pediang bingin kloy ban pediang sha uta ublay ubala ban pen yangi shadow ki bom jukut bat bingin don ya ke jingya day ke bas kem bat ke bajan bat ke be itho yau marway shimen tu ublay unkar khu yangi dagane ke jingya salok ke jing snap ya ke ktin ke jong u ngadan ru ya ke jing ruai ke bangan ruai ha ke ktin pareng bat kene ke jing ruai ke day the name of the Lord ke kren ya ke kerteng ke bakrau ke badan ke bor bat kata ke day ke kerteng jong u Jesus Christ kene ke jing ruai ke day jong isandi pati bat ngaduai ba ublay unyok ban kerku da ke bangi ngap ya kene ke jing ruai Crowds of line the narrow street to see this man from Galilee, just a carpenter, some say, leading fools astray. Yet many kneel to give him praise. And in his eyes they glimpsed a power that sees the hearts of all men. And he knows his Father's mind, he speaks his Father's words, for he comes in the name of the Lord. There is strength in the name of the Lord. There is power in the name of the Lord. There is hope in the name of the Lord. Blessed is he who comes in the name of the Lord. When my plans have fallen through, and when my strength is nearly gone, when there's nothing left to do but just depend on you and the power of your name. And when we call upon your name, your strength through weakness to show, we can know the Master's plan, extend the Master's hand when we
unyo ban kerku yangi. Na kebenta keburam kejong u. Amen. Ngi aingo yu blay nambar ka kubor ka bakodor ka bulo ayangi hakani ka por lingba ka shakri ka jongu ka long ka kubor ka ba day por ka kubor ka ba ajing shai ka ba aiman simingi ba wat ladangi em hapengi por ki ba ki por ki bom tikna Henry habingi pai ublay ulong ka jingeta yangi ublay ulong ke jing pen em mingi ublay na kerku yala ke jong ka shakri unang ai ka bor binang la ban sakhi u la idan hangno ru undan ringkat ru ye I temen besan bat ye ki bayeng ki bahasem jeng I Dr. Bonnie bat habakin sami no nang ni ban I pai shala ke jong ka balang ke yeng ka sem to ublay undan ringkat ye pi hadu bapin poisok shala ke jong ke jaka but un ai ru yepi ke jing kya ngai ku blay ru ya baro ki nong yeshim benta nadu iba pule bat duai I nong yalam jing ruai iba ai ka special number but kum joru I temen besan es kongsit ngai ku blay ru I pastor in charge I temen besan HR I balong temen besan advisor jong ke jiseng kentei kinong sharai jong ka balang but if he baro ki dukhat jong ka balang to blay undan ringkat but undan ringkat lang but ngiru kumjo ngin penwai no I kijing shakri ki jongi ha kini ka por da ka ba ngirwai lang na ka jing rwai ka ba laispa sa puar na ka ba thamai but laispa sa puwei na ka ba rim but hadian jong ni ka jing rwai sa shisien nga karpat ya I nongkren be in dwelling kot but be in pelai yangi da ke jing kerku penwai Ha mau siang bantai mensim jong awat kanong rim krau bayai ne ban ben shong ya la di hawa jing yap ngam shep tiếng màu siang skem utrai habaki eryong bunjat sho ya la men sim swai don blay hapo dang ki blay bakum u blay jongi u bas ngô bằng ban map ai bas ngô brayam jongi om chiêu nom un bát ngô si u kham hôn ban isnay la kat nu ngirem kane jing it you blay sachisin pat ablay ngiwan ban aingo yeme ngi pen pau ki jing sngongo ko ba kraw tam yeme bat yarap yingi atrai kum ki khon ki jongme mengen la ban shania ha kata ke kerteng kabalong ke kerteng kabala kular ban kerkut yangi ban yada yangi bat bengen la ru ban kloy ban pediang ya kata ke kerteng ke jong Jesus Christ ke kerteng kabala ban penem yangi bat ha ke bawai to ai ba ke jing ai ke jong Jesus Christ bu utrai ke jing it ba ke jong ublay ke jing pentingan ke jing salok umansim bakhot kini lai kin long ringkat bat ngi menta bat shado bam jukut amen.